Kini kide kirang bat kithei nagani gajala Meghalaya ki bahapo kalama jangka Meghalaya Armed Wrestling Association mawa ki belawan raknam ye gajala Meghalaya khamtam ye kani karilum khasi jaintia hadin bikila job hadu sanpho artali ki takma ha karinsan ye kop ye khunkti ha karinsan kablalong Thrissur jong gajala Kerala kablalong nadu ka arpu pratarik ubnai jeliu hadu ka artarik mentau naitung arjar arpusan Kinongya khunkti nagni kejala ki bala mikmat ki lalet sanpho arngut baro kentup ye ki arpho arngut ki kenthei bat hakani ke kinhon ki dandru ki bran jingduna ki department ha kaba shipongut naki ki la job takma bakentup khat southly ki gold medal lightly ki takma rupa bat kawe ke takma tama Lada khen lang baro ki takma ki bakani ke kinhon kala job ki kentup ye ki arpho santli ki takma ksiar khat santali kita kema rupa bat khat artali kita kema tama ha ke jinga kop ha ke category para athletes masters junior youth bat ha ke senior category ya kini ke kinhun lailam de kisan ngut ki khot jong kamawa bat kini ke kinhun kala yoru iki khusnam overall championship para men and women first runners up overall championship men and women first runners up but ke team championship master men and women first runners up Con sắp thế vì open eye place ngủ sự place này cũng gặp lại chứ cần thật bạn ni không có cần hôn này lẹ âm sinh là coi kapor but ham tham ni ka sien but ka kenti ka bamanta ya ka ba ilayo ya ka jingjop ka ba dan brom lihat si ilayo banwan simenta ya ka national level ka balong hapo Thrissur hapo Kerala thì kani kalong ka sien ka beningkong tiba ni la create eta ka history hapo ka lama jong ka mawa Meghalaya Amsing Association ya ka bangi layo ya ka team champion overall ka bangi bat ya ka kedan ka ba ka beningkong ka deka Kerala kataru haki lai benta nadu ka overall team championship ka beningkong ka ba kata ka team championship trong ka kerdan kini master beri sau post nam chalor bakum juru kini ki fongsumi kani de nam takai bat ki baduna dokot net ki bangi tip ka tara kategori ka bangi yo kerdan ba hi kata overall ki balet ki de ha kentup lang bat ki referees team official long san punyongut bro vision menta pat bilong san pho arngut ki bawandra jingjop gede pu arngut but ki medal pat ki long khatan teli akusan teli gold khatan teli silver but khat artli ki bronze kenthai apu arngut batam gede kisindang kenthai barho ki bejam thì tăng y vây hít và hầm xem lạ mình phải không tăng bay lại khuôn bá nên đi sắc mặt lamar cái này national cái đây bạch karinsan jingejiet namenta ka world championship ka banlong haubanai September hapo Europe kata hapo Bulgaria thì kinong job thì kan đây bị cái jimpen kre namenta ka ni ka world championship si kan sadon ya ka Asian level ru haubanai nomba ka banlong hapo Dubai si kataru kindi ki ju ki athlete na marba ka selection gade na po ka national level ya ka bakin yo belik sementa ndai ka thong bat ka jingpen kre jingi ka bakham kraw kan dai bet na menta ka national game arpo arpunyo ka banlong le si benai January February si kata ai ka diga thong ha ka ba ngin sa penkre bha nadu menta om tang kini ki national athletes ki balai job hendai kan sa dondu ka jing jiet pat menta kita ki thai ne rang don sap lamba ki college lamba ki departments lamba ki nu ki district ki baper ha ka ba hubunai August ngin sa penlong bat ki nong job hang ta ha ka ba ki national ngin num jiet chu o ngin num sha chu ki national winners Hendai ki nong job hang tang in sabu pada ka special training hak bangin pendiang nado ki strength and conditioning belau
ban pentek bah kumlu kabor ni klan ni kelot hai ki dietitian ni penbiang ki mensur ki ban pencam let's say don kanunu ka injury ke kini ki benta ki baper ki ba nginang ya penkrek menta kum ka kunhun ba ngin sa train ni ki bat ngin sa penyakun ni ki bat kita ki bala day ki national winners but kini ki national winners tu kan long ka jingken tu lan long ka jingken tip iki bakin numday ben kencang ka national game ka day ka history trong ka amsing hi ba ngin pa ju yo rung ke kani day kan thi ban pong bat ngin penkrek hadu kata kum ba penkrek lem ki kunhun ba ngin persang ba ngin penleran ka ri meglia jungi ha ka ba ngin persang ban penyok medal bat ka jing persang kan day baik kanum dan lat dan ti lek nya ka jing kristom ya ka government ni penpau ka jing place ngu harengkat bat ti dan ki simet ki baju yarap ki persan ni nak awai ka rensan cakawai ka rensan ke ka sport department hi ka ji yarap ingi man ki national level bat khamtam hami ya keren ni ya world championship haki snem beladap kala yarap ti 100% ke haki national pat te long kumta ngim di daya pendik kan hiru andai ka ju senyang hi ti annual fund ke hakani kenti bamenta pat namar ba kum ka kunhun kum ka offering lai bun kam ha ji pen krek pat sla namenta kan ka national game namar ki bun ba ki formalities ki bun ba ki level mo ki committee bela bo la pendek ya ka sarkar ni habban ya pen krek ka ba long simit ka long step te ngim sim layo ben lit pan nama ke cukup ba ka national level ngim sim yo penyapan ngila sia kersan di event bakendit jongka mawa bat komjuru kidan ki simen bat khamtam hi ki hakni genti bamta te ibun hi jing lut jing sep naka napla hakaba ngim dan jing kentho jing wo namar ba ka situation ne ka por kam sim la ailat ini banginya keren ya ka bor yang kasarka ing sokuman palat menta ba kum ka mawa ma kami kale am singation kadi ka kenti ka ban kong e bagi layo paniora ka taga question sab kum ha ka para haka men and women berka team overall championship layo e kadang ka baar na state ing yo comment ka nomor player jing itu kini ka bagi cha Kerala ibun ki balay perkhe ba karang layo perform ba kin ta kum medal staling layo bun bhana ki para atlet wadai ki ba dengan dekhamen balai kai ka wheelchair ki balai kai ki ba hearing disabled ba ki bom so te pat ki youth ki and junior ki badai ki women ki balala ban perform ba kan ka kujur ki masters ki ba 40 years plus 50 years plus te ki lale bahama ni supplement kade bang laya lala ban le bha kan ka championship ka national player ji oke ni karan ni ne ban ni to player oh hakaba ide berka game tai ni kumbang tumba pitba ka ni ide ki चरबने खासी में कि भाई रंकट का है कुमिया लदी मस्टम हम लगा बिकनी की बा इधर खर्चते नंबर की बजरंग नी रफो किलो शनि इधर करने का है 5.5 की बस्ते पर रफो किलो ही तमा की दे की बस 6 feet लो तारा वशिम स्टम हम नंबर का लिवरेज का हैंड करने ये दिखम जरंग तो कदा इन सिम स्टम गन बारी इधर कम्बोन नो का फिंगर स्ट्रेंग बन कंटेन की कदा सिम स्टम में ही तमा वाला कतार बोन ही नहीं nilai le bahama sekarang nilai yo kencing job aga experience di bangi yo apa Kerala tisu te kalong kumye ba mangi ki khasi long kawai bangi duna khai kata gadi kami ni bangi duna khai ki khasi kham ko te ki dekhar ki kham jrong te kalong disadvantage ni ki khasi khantam ni ki kenthai te kalong pat kawai na ta experience pat bangi yo ba ladang idan makna ka hai ko ende nila bantu skmat memang dan kabur walang ngilong ki balong ka bor macam ni klan de experience ni kalong ka ba kham setan sisu kalong ba sibun ki medan nila luan ra e ka te tingkat ba ki para atlet ki grandmaster ki master tingkat ba ki senior
ting supan pau ka ting sukumen ka ba krau ya ubli ta kenda ubla prilat prilinti ni si khati walang ilong kibru ki ba telot walang ilong kibru ijai bendu ki ba retu ba compare ba ki siet ding lala ban compete bat ki khar ba shabat